Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Menteri dari ke Pakistan Khawaja Asif ulathok Pynrem ya ke Israel ha ke ex account jong da ke boong ba ke Israel kadai ka ksut bat kadai ke jingtim ya ke long breu man breu ulathok kumni hadien ba ke Israel ke hertma ha Lebanon ulaong ba war pedeng ke jingsenge ya siat ke Pakistan ke Israel kadang penyap breu ha Lebanon nalor kata ulaong ba ke Israel kalale ya ki kampentrim ha Gaza ha Iran bat mentah ha Lebanon Kidon sipun ki jingkran ben jong u ya ka Israel ha ki Jingthoh ha ka X ya ka bauniu nong yalam ka Pakistan ulakam ba ka Pakistan ka dei ka nong peniasuk hadin balaya menjur ka US bat ka Iran ban sange yasiat tang hadin ka to ka nepor balayo i ya ka ne ka Jingthoh u menteri rang ba'do ka Israel u Benjamin Netanyahu ulakren tang shikentien da ka baong ba khmi lenti ban mi ki jing Pynrem ya ka Israel na ka ri ka bakam ya ladi kum ka nong peniasuk Netanyahu shimla Byrngem setia ya ke Pakistan henrai hadin ba Ukraine tang shikentien ka Pakistan kala Khynñiuh thot badu menteri ya dari jongka ula Weng no wood ya ke Jingthoh Pynrem ha ka ex account jong u Ruko, shwa ba Pynsted da kajuk ko Pynyang bala pendon kam. Ap shwa na markane kakta ya kakot kakya jong fi pat kamaryang rukum jo. Da ka bashet da kane ko Pynyang kan tau bonjat ki jingpang. Henry pimday pat bante siya nala ne bantang pendono. Henry minta ka Ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya kane ko Pynyang siya ka biodiesel tinamar kata lemba ka Ruko kakot kakya pat kamaryang rukan ktasyo